Kani ketika dudashan megla bidang sobahai pi boro syakatup kubor mendaga janmir. Shoban paish ki kubor ki babnya ini petshwai ki mat bakongsan. Pensyai kaseng BGP ke jela Meghalaya ya kejing tip ki babakla haka VB Gram G da kabaong baki aikam ai jam bat kentio ke roy kapar kishnong ketau. Ya ki try jaka persyai ki karkhana san Deoyong West KHASI Hills penbenai ke jingat padba bendawa khandami ki karkhana mau Penkenyo ujumai basan point iwe ke shnong Morigon hajila Assam kenyo katan syate lamini bat kijaka bamarkham. Ki kelawat ke jela Meghalaya ke South Korea hadian ke jeng syajit prangut ki kena school container Loratu Convent na ke benda bensya hikai lekai Taekwondo syabar ri mentangi ne paishwa syaki kubor na ke leng ke jela General Secretary kaseng BGP Meghalaya uba wan kit bok poshna hakas ngini kong ula kentat ya kejing keno baka skim VB Gram G kan pendunai kejing aikam ai jam haki jaka nong kendong hakabau la ong baki day ki baklem nongrem ula pensyai baka ni ka skim kanang penbo ni kisngi trei na ka shispa sngi syaka shispa arpusan singman kasngi ha kilongyeng bat kejing ai kershan pisaru ya ki baro kilongyeng ki badan kam uba poshna ula benrap ru baka VB Gram G kawenra ika roy kapar haki shnong ki thawling ba ki project kum ki surok bat kilenti ki singkin ki shnat penpoi syaki jakarab jakaryang bat ki school ban penkop bor yaka imlang kasalang haki jaka nong kendong. What is that the act expands opportunities for our rural households by increasing the guaranteed employment not just only 100 days but now to 125 days. So if you look at this, no rights is being taken away. In fact, on the contrary, they are being strengthened. So under the Viksit Bharat Gram G, every household will continue to enjoy the legal guarantee of work and unemployment allowance if work is not provided. What changes is the vision. Instead of a temporary relief, every day of labor now builds durable assets, roads, irrigation canals, schools, and even community infrastructure that will uplift the village for generations. So we can say that this will not only be an employment guarantee, but also an empowerment to our rural folks. Kamau Land Owners, Traders and Labour Association Kile Kendo yau Deputy Commissioner jangka West KHASI Hills Ugarat LSN Dikes hanya kasngi ban persya alor ka jing temu pentrekam ya ki artli ki karkhana san Deoyong lani ki karkhana kok hakashnang maued kini ki karkhana ki kentop ya kanongrem Hill Coke Factory ke badan halamjau bat ka rembai Coke Factory ke badan hashnong miangkan kaseng kala dawa bedai ban tuklar mardor bat kala penbenaru bahkan sepenlong ke jingyat padba ha ka khandai terik ukalla lingkon arajar arpun riu bandawa khangdam ya baro artili ki karkhana ngiwan banbu ya kejing ujor khmat jong Deputy Commissioner jong West KHASI Hill ba untuk larlem ban un pensangai swa ha ka bedai bat katai kejing lake ha bedai kejing thmu ki jong katai artili ki factory kata ka rembai Coke Factory kemudian hapok senang miangkai bat ka Nongrim Hill kemudian hapok senang lamjau di nakal yang jungi komision ngila donru kajing ya keren beti bakim dei pat bantang hari nakal yang jungi kim kenya kata kim buram ya ke bana nakal yang jungi pajba jo kadong katai mo ngila ya keren beti ngila ya keren beti senang ru kumju hari nakal yang kiyai la kiyai kam di nakal yang jungi meta kasi ilawan si bengi karpat ba mar bahaga khandai tarik jong mentai benai ngin hakapor khar arbaje ngin salai dau paiba ngin salai ban khang ya kita atli ki factory nak benta bangimsha daleleru bakin pli lan bakin thang ya tai ko kat bompat don ya ji syai hakmat
จงไปบะจงกระดงกระทายมออีจงอีบรอกวย Kibriu kibai kso ber kinong shong jong kanong ba shlong nen kasni kele khi persha ya karai jong ka yeng bishar ban weng no ya kikso surok na ki jaka padba hadin ka jing bishar ka bala long ha ka nyotarik ukala lingkot kinong ya khi kila ya lumlang ha khandai lan bandawa baki dei ban sangeno ya ka jing pen kin ria ya kini kikso kila ong bakani ka rai ka long ka bomla pdiang bat ka bayu rot ya ka hok jong kikso kila kentiu ru ya ki bor bede kmi bakin le da ka rukam ka babiang badda ki rukam ki bala ban pinchisha da ka jing start sign kumno ban le hakabe de bakini ki kso surok बोल रहे हैं कि कुत्ते प्रॉब्लम है मैं उसी को हाईलाइट करना चाह रही हूँ कि ऐसा सच नहीं है पूरी तरीके से हम यहाँ पे आए हैं ये बताने के लिए कि ये कुत्तों की प्रॉब्लम नहीं है ये इंसान ये ह्यूमंस की प्रॉब्लम है और अगर कुत्ते हटा दिए जाएंगे तो हमारे लिए ये बड़ी प्रॉब्लम कैसे बन जाएगी We rescue critical cases, we sterilize, we vaccinate, and even we take critical cases at home which cannot survive outside. Maybe it's an abandonment case or a critical case, or maybe rescued from the dog meat trade, as it is quite random here. People, many often sell dogs, mostly the rag pickers who are druggists by nature. They sell dogs just to buy drugs for them. The puppies are sold, the fancy breed dogs are stolen from houses, and they are just sold just for what? For drugs. Kahinyo Tribute Council Ramrai Circle kalapan kuat bat wenglut ikijabo jaban kibla sakut da kisnam nakayo Ramrai henya kasngi hakabala yo ru ya kajing kershan na ulum lang karsentio ubade u president jongka HYC West KHASI Hills kini ki jaklat kila khta yakakot ka khya jongki pat ba bat ka khuat ka suba hakani ka yo hadin ka jinglet ujor bonsin shows im jongka hima Ramrai lakno ba umsham la shashkor satya hakaba ka sing HYC kala let ban bread ikite kinyot kinyer baro khamat ka office jong im ban penpaw ka jing e jongki pat ba Kau halor kajing yu I ya kajing jabok kayo Ramrai bat bonsin ha ka ba iya yang ha ka tai ka cakah yo Ramrai Ngili osngau kajing nam kajing ut na kaling pagba. Singi na kaliang jongka HYC. Ngimban se banlay ni yung siem. Da ka bangi kenduk markat batu. Rai ka ba na kaliang kajong siem kalong ba. Uai daw yang ni ba don jaka ban ni ba don. Tere ka bede pat kani. Ngimban se ngilabu lu da kajing thok ban ni ai ka dat lan yung siem ba hapo de banlay Mereka ka bangi susi kalong ba unsol penban yang ni kumpi sang bahlan. Ba uncem lakat yang ni ban dia sutu na le ban dia keren halor kini jing Dai halor kita ki jing skap menti na kaliang usim. Nyemban se ban pentino ada kakak. Ka gatekeepers kalapan bena baka MEGHALAYA Revival and Healing Festival arajar arpanrio kan sedang nadu ka arpanyo terik hadu live ho terik ukla lingkot arajar arpanrio hamadan dieng jabini kabadan hajan ka surok ba National Highway live ho persha ka kurkalang sports complex haboy rembong unang penyat ikani ka leniam le rukam uba crosslane marbanyang ulaong bakani ka leniam mani blay ka basaw sngi lenter la penlong ban lumlang ikipat ba ban penlet jingmut ha ki jing duwai ka jing pen thamai ka jing im ka jing pen khya mansim ka jing wan rai ka jing suk bat ka jing kintiu ya ka jing ade ha ka imlang ka salang Revival Healing Festival 2026 that will be held at Ding Javani Ground, National Highway 30, opposite Kurkalang Ground, Hoirumbang, Meghalaya. And in this MEGHALAYA Revival Healing Festival, Pastor Apostle Ankit Sajwan and his wife Monica Sajwan and other men and women of God will be coming and ministering in these meetings that will be held from the 27th till the 30th of January 2026. And it is our pleasure to announce that this Revival Healing Festival is happening here in our beloved state Meghalaya after what we have witnessed, the mighty move of God at the
Nagaland Revival Healing Festival that was held on December last year. KHASI Cultural Club Killing kabalapan long ya ka cultural program ka bakerpang ha kasnong killing riboy banyada ban kintiyo ya ka riti dostur jongkipat Kristan Garo na kasnong killing shalong khuli kani ka tamasa ka kanthop ya ka shat tanrai karwai ka siaw karyam ka bet bat kiwe ki program tanrai Menteri Sarkar uba Swasthana Sotun ulaong bakani ka tamasa kalong ka bakongsan banyadai ka riti dostur jongki garo bat ban kintiyo ka jingsngau sarong yala ka jong ka riti dostur ban wanra ya ka jingetli ka imlang ka salang We have seen that many people, different groups have come together to present different cultures and traditions. And it makes us all feel that we should be in line together to respect and preserve our cultural identity. Matangin page ki kubor na kathan stay lamingi Ujumai bom da klan bor balakot kombasan point iwe ha ka jingtho jumai richer scale ulapan kinyo ya ka district Moregon jong jila Assam ha ka por step perngam jong ka sngin kong kabapan pau biang ru ya ka sashi si ne ka jingma ka ni ka than na ka jingki ujumai bat kumju ru ya ka jingdon kam pan long ki balapan kre lapa Kadkum kajing batay ka National Center for Seismology uni ujumai ula kinyo hakapor saula la khanyo minute minta kasngi. Hakaba kathamme jung uni ujumai kadaya ka latitude 8.9 degree pang shate but longitude khandai po 8.8 khandai degree pang mingi. Hakajing jilio ka basan pau kilometer. Uni ujumai lala banyo sngo hakaleng ki jaka ka jala Assam para ki jala bamarkhap. Kabala penshapting hair ki pat ba ki bala kendit threat nakadaw ujumai kajinge kanat kilabathe ka district Vishnupur jong ka jila Manipur hadien ba ki lightly ki bomb improvised explosive device kilabathe hakathan saitan nga nukon hakasngi hakastep sngi ningkong ki artili ki bomb paningkong kilabathe ka por hendriu duna arpau minstep but hendriu duna san minstep hakaba ubom ubalai ulabathe ka por prashteng minstep arngut ki breu kilamen saw hadien ba kilatur sha ka jaka ba bathe ubom ubaar kini ki jingja kilaja ka we ka yingja ka ba hap hapo ka jingpet jingkmi ka baken kmi ka kanhun pulit CRPF Kibor pahara kila penong ke jingwat benya ban pintik kena ba omdon show ki wei pat ki bom kat ba ki jing tokit ki yat shakmat ban lap ya ka badan kiti. Then even though we come across and we rushed into the spot and found that there was the place the bomb blast had happened and after some time people tried to come out and when we come out again on the way itself there was again one bomb blast two bomb blasts. How many bombs? There was earlier in the morning 2 and later on when we rushed into the spot and come out again there was again another 2. Menteri Rangba ka Assam Uhimanta Biswa Sarmahne ka sngi ula pelat ka wall painting campaign jong ka BJP haswa ki election jong ka ying dorbar thau an jong snem arhajar apandrio usar mau laong bakani ka campaign kan sa kut ha ka por balabo bat ula penshai ya ka jing klan jong ka seng ha ka jila da ka bakam baki kertong jong ka seng kilalong ki balakre
Menteri Sorka Pedeng Sarbananda Sonowal ulaya benta kani campaign hadi Bruga ha kaba ula draw ya ka sharp utiu lotus bat ka jingtho ka baong tap ya ka BJP na ka benta ka Roy Kapar ha Assam. हमारे भारतीय जनता पार्टी असम प्रदेश के निर्देश के मुताबिक वॉल पेंटिंग का आज कार्यक्रम यहाँ हम लोगों ने लागू किया है, पालन किया है और मैं और हमारे डिब्रूगढ़ की विधायक और हमारा असम सरकार की वरिष्ठ मंत्री प्रशांत फुकन दोनों ने और बाकी हमारे कार्यकर्ता, हमारे वार्ड कमिश्नर सभी का और मेयर, डिप्टी मेयर सबके साथ मिलकर Mentangin paish ki kubor na klengkari. Menteri rang badu jangkari Narendra Modi ula ong ba ka jingne jangka Somnath Temple la pala 6000 snem menta kapan pawe ka mensim imlang salang ka bayai ne yaisa. Da ka baraki ka lingku snem 6000 na do ba ka sha hiar thma ha ka sien ka baningkong ha snem 6000 arpan rio ula pen pawe ka jing pen baha biang ya ka ni ka temple hadin ka jing la lu jangkari ba layalam nanti da Sardar Vallabhai Patel bat bala plipat ba usnem khat kandai spa san pawai da President Dr. Rajendra Prasad. Umudi ulaya ro shibun ya ka jing shlor jang ki pateng paket ki balayada ya ka culture ba ka riti dostur ka ri India bat ula benrap ro ba ka Somnath Temple ka yai beteng ban besiap ya ka mensiam jang ka jingkerman. Hakaba ula pen pau ba ka jinget bat ka jing yai sha ki yai ne wada pedeng ki jing sha yar thma hakipor menshua. Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh ula penrung ban pentrai kam ya ka jahat jong ka kenhun Indian Coast Guard balashna hi hapo kari kabante la kam ya jing jaklia ya ki jaklia jaklan bat la ai kerteng ka samudra pratap ha Goa mandagasi kani ka jahat kan yarap ha ka ban penduna ya jing penjaklia ki duriau kan yarap ya ki kam pahra ha duriau bat kum juru ha ki kam wat bat kam pelat im bat kum juru ban yadai ya ki jaka kamai ka ji kerpang kari India. Hakapor bala penrung ya kedi ka jan, Rajnath Singh ula ong ba ki duriau ki ba khut bat ki basngan, kilong ki ba kongsan, na ka benda ka khai ka pateng, ka jing em bat ka mariang ka baskem, da ka ba benrap ba ki jhat kum ka samudra pratap, ki la penklan ya ki kam pahara ka duriau. Ya kani ka jhat ka bajrong shispa khat saw mitar, balate da ka Goa Shipyard Limited, ka penpau ki jing kiyo jong kari India, kabandap ban biang naladia hak po karukam trekam आत्मनिर्भर भारत। हम सब जानते हैं कि समुद्र हमारी संस्कृति, समुद्र हमारी अर्थव्यवस्था और हमारे भविष्य का भी ये आधार है। एक सुरक्षित और स्वच्छ समुद्र ही सुरक्षित व्यापार, सुरक्षित जीवन और सुरक्षित पर्यावरण की गारंटी दे सकता है। ऐसे में समुद्र प्रताप जैसे प्लेटफॉर्म्स हमें यह कॉन्फिडेंस देते हैं कि भारत एक सुरक्षित और स्वच्छ समुद्र इंश्योर करने की अपनी मैरीटाइम रिस्पांसिबिलिटी को न सिर्फ समझता है बल्कि उन्हें निभाने के लिए भी पूरी तरह से तैयार है। Mentangin pai Shaki Kubonak Lenka Pertei. Presiden kari US Donald Trump ulama hambiang sashi sien kari India hakabede berkajing thiet penyang na kari Russia. Hakaba ula ongru ba menteri rang ba do kari India Narendra Modi utip syai kani kajing bom sngotenat jong u. Habakren syakinong pathai kubor apo kalingsun Air Force One hakasngi ublay utram ula ong ba Modi uday ubre ubabaha ber utip syai bangam sngotenat yakani. Kalong kabakongsan ban penkemen yang nga.
ki khai ke pateng bat ngila ban pin kiu kloi ki khajna persha eki kani gajing maham kalami adien ke jingkmi benya jong ke US ke khai ke pateng hapeng ke India bat ke Russia. Watla kanong ba New Delhi kayai beteng ban pen kesan ba ka umpenyang na Russia kalong ka bakongsan na ka benda ka jing don kam jong kari. Something, the Russian economy is lousy, but what's really lousy is the Venezuelan economy. The Venezuelan economy is, I think, the worst economy I've ever seen. If you look at inflation, things are doubling every day. It's a disaster. We got to fix the country fast. Taki hajar gut kibreu ki bakarshan ka sarkar kilami pat ba ha ka surak ba kanong ba Caracas hanong ba Venezuela ha ka sngi ublay ha ka ba kila dawa ban pen phai biang ya President Nicolas Maduro ublay sha kem ha ka ri USA ha ka sngi sa jan kinong ya ki persha ki bakat tu kat ni naki kila rai ki sulai bat ki dor ki dar jang Maduro kila pertashla ban pen pau ya ka jingshan ya ha u ha ka ba kila pen pau ru ya ki dor ki dar jang Maduro bat ka kurem jang u ba ki dei ki real slur ka jingle ka ri US bala pen shai da president ke US u Donald Trump ba kalong ka bakong san ban te la kam ya ka ri Venezuela la pen rem jor da ki traish nong ki bala keno ba ka de ka jingpen Kenya ka bor sinshar ka ri Venezuela Maduro menta udang sha set hapo kapatok New York Detention Center kabadan hapo US unsa sha bishar hakas ngini kong halor kijing keno kai drug tapat ngini page ki kubore le kai sport Lese kila bandang kena ka arta ndre ka jingkut jingmut jengki ka jingyat bet yat jengti pa ka jingshana scam holiday ka sawajam haga kalip mat ka basngol sarong shibun na ka banda ka jila Meghalaya bro ka way prangut ki kena school kentay na ka school Loreto Convent School Shillong kila shajet na ka banta ban let sha hikaya ka jingle kai Taekwondo balatip kum ka International Taekwondo Winter Camp ha South Korea kabala ra ya kanam ka buram ka chala ki rinsan ka perthe hakabede ba ka jingle kai martial arts Nakilom ka jala Meghalaya shakanong ba jong ka jingle kai Taekwondo jong ka perthe prangut ki khana kan thai na nong ba shlong kila pen shisha ba ka jing shlor ka jing long renti discipline bat ka jing kot jing mot kam ithu satya ya kanu karta Naki khat sangot ki khana school belajien nakaleng ki jaka jongkari India prangut ki dei na nong ba shlong ka balapan pau sha ya ka bor ka banang khlan jong ka jilla Meghalaya ha ka liang ka Taekwondo ba ka jingki jong ki samla kan thai ki bla sha pen ko bor bani ai reng hai ki rin san jong ka per thai kani ga jing ai jing hikai ka bajor kan salong na do ka pratrik hadu ka khat riu trik ukala lingkot araja apun riu hanong ba siol bat hadaulen nong jeju hapo ka jeju Taekwondo Association ha kani ga jing ai jing hikai ki khana school ken sayo jing hikai na bon ki riu tibet jong ka perthai baro ka wai ha ka ba ken nang pen tibet shu shu ela ki sap ki phang ha ka ba ken sayo la ru ban tip shu shu ikiru ka mele kai ki bakat kum ki kardan ka perthai baro ka wai. Right. This is a very good opportunity for our children, especially Loreto Convent schools and the other academy. Since the other academy they could not participate due to they don't have the passports and all. But why we are taking to this camp, winter camp, since they have been practicing 1 to 2 years in the school. So if they go and they'll get the lots of opportunity and learn the advanced training, especially in the advanced level and elite level, with the Korean children, Korean students, also other countries also representing in this winter camp. In fact, there were no hurdles, there were no difficulties because the interest was from our daughter itself. She was the one who, in fact, introduced us to the idea of allowing her to join the Taekwondo classes. And I'm very grateful to the school, Loreto Convent, which has introduced these special classes after school 3 days a week. And we did not need to pressure her or anything. She wanted to go, so there were no hurdles as such. It was only the timing that we found was very convenient.
kajing lekai taekwondo ka badai kajing lekai martial arts ka baklam kanu ka tiar penma ne pen mensau ka basu thiet ha kajing renti kajing tek lakam meladi pat kajing aisha kala long ka atiar ka baklan ha ka ban pen ku bore kini ki khana kan thai ha ka bakatai ya ka jingit skam haladi ya ka bor perkhat perdan ka baklan pat ya ka mensim ya le ha ki benta ki bakong san e jong ka jing em kat ba kini ki khlawat ki badang khana ki pen khre ya ladi ban sha hi kai ha ki ren san jong ka perthai ki ket lang bat ki omta me ki jing phos ne shimat jong ki hare kum ju ru ki jing karman ba jing song sarong jong ka jalla baro ka wei. We're very excited, but then we're also nervous because we might make mistakes. But it's our first time flying an international by ourselves, but we'll try our best to get more experiences. We'll try our very best to get our medals. We'll aim for gold, always aim for gold, but we'll try our best always. I'm quite excited since this is my first trip for going abroad, but then I'm quite nervous also at the same time since I haven't got this kind of opportunity. But I will try my best, whatever I can. So I will try to get more experience, and from that I'll try to learn and apply these techniques which I learned in the competitions to earn medals. I was practicing the wrong speed kicking, but then I still tried my best to do the other speed kicking which was there, and then I was not very confident that I will get a medal, but then I did. Nanong ba Shillong Shedu Shari South Korea kajingat lenti jongki kadang shustang kat ba kidang shahi kai ha padang ki breu ki betam jong ko parthai kini ki samla kan thai ki lapen shisha ba kapateng ka banwan jong ki lado kala dan lupa ha padang jongi Bureau report DD News Meghalaya. Kalimpong Khelo India Beach Games kalasdang harut duriau gokla hadiu Dagjing wani shimbanda jong ki arajar shis pangut ki nongele kai ki banya khon ha ki pratali ki jat jingele kai lapnong e kani gat limpong da ka sarkar union territory jong ka Dadra and Nagar Haveli but ka Daman and Diu da kabalas dang nado sandrik hadu shpotrik ukalalingkon Habapan pa kajing kongsan jong kani ka limpong menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ulaong ba kajing sedang ya ka Khelo India ka long ban penkala ya kajing ya kai sport na do tenrai ka Khelo India da ki spangut ki samla ki la yo ya kalat banishim benta ha ka rensan jong kari अब फंडिंग मैकेनिज्म तैयार कर रहे हैं और इसके साथ ही नौजवानों को शानदार एक्सपोजर देने के लिए भी काम कर रहे हैं आपने गौर किया होगा बीते दशक में कई शहरों में फीफा अंडर 17 विश्व कप हॉकी विश्व कप चेस से जुड़े बड़े इवेंट्स ऐसे 20 से अधिक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम आयोजित किए हैं 2030 के कॉमनवेल्थ गेम्स भी भारत में ही होने जा रहे हैं भारत पूरी मजबूती से 2036 ओलंपिक की मेजबानी के लिए भी तैयारी कर रहा है Timenta pat ini pet ya kejunglong Jerman ka sinbenang ka leng ki benta jong ka jela Hatura kajing kriat kalong 10 degree Celsius kajing shet kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka haw mata ka singi kalong nyopusan na ka shispa Haba pai pat sha ka nong ba shilong kajing kriat kalong 100 degree Celsius kajing shet kalong khatsan degree Celsius kajing sngam ka haw mata ka singi kalong 100% na ka shispa Kadba juai pat kajing kriat kalong 100 degree Celsius kajing shet kalong khatsan degree Celsius kajing sngam ka haw mata ka singi kalong 100% na ka shispa Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khobor ngine pet byang sa shi se ni ki mat bakong san Penshai ka sing BGP ka jila Meghalaya ki jingkit ki babakla ha ka VB Gramji ka ka ba ong ba ka ai kam ai jam bat kintir ka roi ka par ha ki shnong ki thau Yaki ki try jaka pershai ki karkhana sandoyong ha West KHASI Hills ben banai ki jingyai pai ba bandawa khangdam ki karkhana hamau en
Dan kenyu jumai ubasan point iwe ya kashnong Morigon hajala Assam kenyu kathan sate lamengi bat kijaka bemarkab. But inlet ki klawat ke jila Meghalaya South Korea hadian bersajid prangut ki kena skul kentai na Loreto na kabenta ban syai kai lekai Taekwondo Shabari. Di paralog at tungi lapoy siya kabakut jang gitup kubor jangi menta ka jan miet hadu bangin de syambyang bat pi la syai ka singi kuble pi baro.